Te Kong Mariam, sa shisien phin ïa aireng biang ha kane ka election jnongmihkhmat sha ki dorbar thaw aiñ, kumba ngi tip 2018 ruh phi la ïa aireng, hynrei phi kham poi sha ka thong. Te kaei kaba la pynlong ïa phi ba phin ïakhun biang ha kane ka election? Khublei shibun ïa phi baroh. Ka jingpynlong ïa nga ban ïakhun biang namar ba nga dang don kata ka mynsiem ban trei na ka bynta ki paidbah, ki nongshong shnong jong ka Nongpoh constituency jong ngi. Nga kwah ban ïarap ïa ki na ka bynta ki nongrep, na ka bynta ki samla, na ka bynta ki longkmie. Na kata ka daw nga ïeng biang. Te kaei ka thong ka jong phi ba phi, ba khmat eh, ba phi kwah ban leh na ka bynta paidbah jong ka Nongpoh constituency? Ka thong ban kumta kein da long da kyrshan ki paidbah, da ai ki ka kti ka mon ka diang. Te da poi ka jingjop, da poi ha ka thong ka jingjop, te ngi lah ban wanrah ïa kata ka roi ka par ka development hapoh ka Nongpoh constituency jong ngi. Ki don shibun ki jingduna hapoh ka Nongpoh constituency jong ngi. Ka Ri Bhoi College ruh ngim pat don haduh mynta. Nangta ki skul, ki hospital ngim pat don. Te ngi donkam ban wanrah ïa kita na ka bynta ka Nongpoh constituency jong ngi. Ngi i ruh ba u Bah CB Syiem u la apply ka tiket na ka BJP. Tangba u khlem ïoh duh noh ka tiket. Te hato wat hadien kane ruh hato ka don em ka jingtreilang jong phi bad u Bah CB Syiem? Hooid, shisha ngi la don saw ngut na Nongpoh constituency kiba la apply tiket na ka BJP. U Bah CB Syiem ruh u la apply tiket, hynrei um shym ïoh, ki la ai ïa nga. Te ngi saw ngut ngi ïa don kajuh ka party, ngi ïa treilang, ngi don ka jingïatylli. Kaei pat kiwei kiwei ki jingangnud ba phi kwah ban wanrah ha Nongpoh lada phi jop kum u nongmihkhmat na kane ka constituency? Ki jingangnud te da la poi ha ka jingjop te ngi donkam ruh ki overbridge hangne ha Lad Alpha, ha Lad Skul Alpha, nangta ha tu, ha Lad Mawroh, ha Lad Bethany, ha Lad Ri Bhoi College. Ngi donkam kitu ruh lada poi ha ka thong ka jingjop ban wanrah. Te nangta na ka bynta ki nongrep ruh ngi donkam kitu ki processing unit, nangta food cluster ngi donkam na ka bynta ki nongrep, namar ba hangne Nongpoh Ri Bhoi District jong ngi ki don shibun ki nongrep kiba im, kiba shong ba sah da ka rep ka riang. Te ngi donkam hi ban wanrah ïa kitu ruh. Khublei shibun.